Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng Khasi Students Union mendaksngi ke arpo hendu tarik naitung arja apasau. Keralit bani kendu yo chairman ke MPSC uba PS Marwen. Hak bedai bagajingmi ke kendrum kendram hak jingthongkam MCS. Kaseng keralit bani kendu eka commission ban pensyai halol kumno ki hendu pu arngot ki be khun ke exam kidang mi kerteng wat hadian ke jing bakla wat hadian balakmi bani abyang. Nakaliang kaseng kalau penpa bakani kam degasian ke baningkong bagi MPSC ke jubakla hak bedai bakarukom thongkam thongjam. Kumta nakaliang kaseng kalau dawa bakadon kam ban penmi ki marks jong baru ki balapas yakni ke exam kenang bakandon ke khut ke suba hakarukom thongkam thongjam. Kumta nakaliang kaseng kalau penpa bakam la ban pediang bagi MPSC kayai bakla shibakla Henry kalau ong bakani ke dei ke jingle kenang. Kendu ibu chairman jong MPSC iba Marwen hador ka jing kendrum kendram jong ka jing thongkam jong ki MCS apa kan jela kapan nilai baka link baka notification bala penmi akun tereng kumba ptb ke examination jong ka prelims kila ada pendu mencem panai ndai kila penmi ru ya ka result but hadin kata ngi ba don ki ba file petition ba dei biki answers ki ba bakla ki jawab ki bakla but hadin tu but on da kala evaluate ki pendung sakini hindu ku arnut ki kerteng kani kami kasin ke peningkong ba ka MPSC ka ju pakla ba ki ju thurmur hi kam thungkam tungjam ko ka jela kamtam ni habari ba ka civil service ka balong kawai na ka balong prestigious ki kam na boro nginda phai kamat kam shedin haus ne marja ka pra khandaru kalong kumju hi haba kila don tu ki ba file case hadu shahai court but ya kani kenti bamtaru ni ya ka ju hi ba kumnu ngin la pun setuju ba kumnu kad ka MPSC kadang la pan bakla ha kita ki cuba bagi jingkili bagi bu na kaliang jung chairman la pensyai bun ki ende ingin ko ban kerja kata nomor ba na kaliang ka MPSC ka om kat sebenat ya ka official per statement ka jungki hakilat patai bor kini kisni ende kawai pangibu ka jingkili haki kalong ba menta PI kini ki hindru ku armut ki kena ke ka cut off marks bagi bu ngim tip buat chairman dalak menjubab tang ka cut off marks kat nu bat kat nu tliki jingkli ba bakla kat kum gijing kran me ki ombat don lai tliki jingkli ba bakla bat kita ki long ar marks bat hindru marks bat ling ba ita hindru marks ki yo ban pendung hadu hindru ko arnu ki candidate kum ki nong tap kam na ki samna joko jela na kapur syukapur ki jukut junam hangi ba kadon ke jingle siliang hapo ka MPSC ba bunsin ngi ki dei tangki khun ki bala he ki han ni ki ministers ki bayo ban rung kam hapo ki department ba pher haba kat yakani ka civil service examination ru dangdon ki jing bakla te kumnu pat ngin khen ki department te nakaliang kaseng ni bu ka jing dawa ba pidon kam bat penmi ki marks jong boro ki candidates ki bal apa sen examination ki ba baladet bala penbenam cem senam bat menta senam ketang bakan long ka transparency dadang ong ba ka MPSC ka khut te kan AU ki ban penmi ki marks kata na kapos kapon ngi bu kada ka jikli hi kwa bakin penmi ki marks ki jongki ka ba ba menta ki ong bakadon ka jing bakla haka juba bahak o marshi menta kani kamdi kasin kapnikong ka juja makapos kapor menta ya kum kita ki brio ne kum kita ki agency ki firm bagi ai bak MPSC ka outsource bakin set up ki jingkeli idang bakla de ban ai na kapor kemud kinang ai bakla si bakla but kum kasengi ni suba bakani kamdi ka jing bakla hedi ka de ka jing lakang namar ba kidon katuk ni kubor bengio handi patla ban batai pi kani po namar pajo ki sabut babyang ikini kisngi nang file ki RTI bangin tip ya ka ke jinglong jingman bak nu kalong tek patek ben poben nang ba ngila ban pensyai ki pat pa but kabaar bangi ki akran ka de sipang posong statistical officer haniru ni kaju hi ka kalong ka jinglong jingman haus nam aca kendai kami ka pos nam statistical officer jong ta veterinary kami tang sipus hadin bakalami ka roster system hadin bakalami ka korenjin nam batmai kipini bakadantang sipus kata nam ka ban hapo khasi jantia kategori hene kini kindiat banai bala adam ni ipat hapor penmi result kimi arnut ki bala pas we khasi jantia na we khasi jantia kategori but we pat na garu kategori na mi extra kani kini kijing kendung kendang jok MPSC ki
kilong kum ki ba pendong mi ki samla ba ki ka tungkam tungjam hapo ka MPC kam long ka buku na ka por sa ka por ngi lai ju yai ban ngi lai ju yai keren kata ba kani kenti ngin le ki inchim ki sing jam ki ba jur kini ngiru kum ba ka sengala tuklar ha po DHS ni ba ka DHS ka penlat kini lai spa arsan li pu idon ki inas ki ba ki hun ki nas ki ba complain chingi ki ong ba kerteng ju ki kami wala kala pen dep ya borok ki kendon hanturu hadir ngina ni tuklar ki cancel no ki interview hadir bala cancel ki interview ni file ka RTI hinde hadu mentangi paju ka juba nila file ki apilu kim sim juba ki ta borok ba kum kini ki jangan dia ja haman ki department bo te kadon nimla ban len bakadon katakan nepotism ne kadon kata kajing tungkam tu naka yailong kumta tekan muntoy yungi kisamla bangin ay puli minat bangin pass examination bapher aka bakut ka singipat aka batep kam namar bangin mitu ki minister ni mitu ki officers jungka department bapher ni kam ti kum kini ki kum ka sengi pendram jur but kini kisngi ni kendo yu siam bangin in file ki application ki jungi ba ki ujor jungi ki jingdawa na usnam ngila dawa kumangila dawa kini benaru yu German ong ba ikinu ki examination person interview di ban pendo no jong grade B but grade C but kinu nam taki post A di ban dan ki interview hapo camera Henry nakapor ka MPSC bat kaju kam yu kwa ban keren hai tai benta kati bet ko ombe kata ka mat jong sarkar dengan kisnam ki baladet bangi keren yang sarkar ta kamat kata ka sarkar ko omba ka MPSC ka di autonomous body ka MPSC ban pikir ban sngap kata tigim tip shu manu badai manu balan hindi kini ki jingle na kisni kum kasang hingin la ban sha shu namar ba menta ki pus bingi ba kimi kilon kidon bikini ki jing kharam hakim man ki benta kum ka employment monitoring cell juga sing kini kisni kum apatai bangin kendo UCM but onda ngimyo ya ka jubab ka babiang instang banlum no ka borok kini kena samla ki bala juma kini kicing ki kisnam ki bala dep ki bala de victim jukini ki jingja borok ngin lum lang ki borok but dadan kam ban mi ngi hab ban yemi bai ba hakasi kendo yu Chairman uai tahu but kalau very technical ka jing keren juga minumo kat kum ka jing batai nakaliang jung chairman usat khut ba ki outsource ka jingkeli ka MPSC kam ju pej ki jingkeli kam ju pej ki juba te ka jingkeli ka de ka jing bakla nutu ba snai ki jingkeli ki don ki answers ki ba bakla te onda ki don ki WR bala alik keren halor kata ka benta te ki haban re-evaluate biang hadin bala re-evaluate pat ki lappa kini hindri ku armu kina ki yo ya cut off ban poisha ki yo ya cut off marks ban poisha ka mains examination te ni pat haita bentar ong ba don uba day ya ka juba tu don ru ba pakla namar kitu bala shajit kitu le siki thoi ka juba ki ba pakla te kitu hinding mi ba ka don kanun deduction kini ki boro ngam ni suba baseng bakadon ke iki shalendat baki pinmi kini ki hindru ko armut ki candidates ban thoi ke exam but sakawai bani ban menne ko long ba kum ka MPSC menta nakapor ka por ngi ong ba bali ki khna chungi kim pass ki UPSC examination kim pass ki UPSC examination hindre dingi pej pat ka MPSC ka pelong examination sisin sansnam mencuali kin conduct system post nam mentala da kinu kina samla ki bakwa ban prepare your civil service kin yai abadu sansnam post nam kata ka bangla ban long tengi ong bakum ka MPSC ka di ban conduct ki civil service manusnam kumba kile ki jela haba ki jela bakan kila ban conduct bali ka stage ki kamla bali pin le season le pin mi hadu ki lai potali ki post tam e Pilaban pimi manusnem laban le ars ban laban pimi san potali ki post kan bakadon ka vacancy hindi ka di ban long regularly bakadon di ban don kan time frame markum bingi menta ka kani ka advertisement ka di jong snam arja apulai ka prelims kila dep mencem snam hi kidang mi result mencem snam menta kidang re-evaluate biang ka means kan don biang habu December dekat badami result arja apun riu te namta ka way ka pus ngin up hadu thousands nem tang naru kami advertisement kata ka de ka pamla ban long
Di kita ki nak por ngila cuya keren baka sarkar hindri hadu mentah ki standard operating procedures ki jongki kimsim lapan kala. Te ngimte bre balik ka sarkar cela kejungi kalong reluctant hadu kan ni bakamla ban le ki nam ta ka bha kamiat jongki kena ki bawat kam wat jam.